Kakinhon Tremon Sobha, Balatip Kum Kerman Foundation, Kabana East Giant Hill District, Kare Kawin Kikinhon, Kabajukloy Banyaram, Yaki Patba, but Shimkia, Habaki Patba ki Yakindu Jing E, Kajutray Yaki Kam ki Baratba, Kum Kishipai ki Balani Lede, Kamtam Hagi to Gipor, but Dangjur Kaklam, Covid Kat Kanai, Kumjoru, Menhaka Arthuric Menta Ubnai, Kanikinhon, Tangshio Jing Tip, Marmar Kalale. Syakashnong yap mala ban yarap ban penpoi ya ki basitom Shapo Hospital Cleariat. Ka Secretary Jong ka Kerman Foundation Center East Giant Hill District ka kong semi kong tiang kalaitu bakit kot Tremon Sobha Jong ka Kerman Foundation kila Trey Burba nadu ka Atarik kad hadu menta ban pek ngori ka jinglong ka kot kia Jong ki pain ba Jong ka shnong yap mala ki blasha ta ha ka jingpang pre pen here kabana ka daw Balong bi ka bam hakapor baki bam khana sobha ban bam sobha snem tumai bat ki pat ba akila suba bagari na kadaw jong ka dos niang kabal kta bat thau jing shitam lai thoru ba marmar kilakit yaki bishitam sha hospital Clearian om thangkata kila pek ngoru baro shimet yo dang don ki bishitam hashnong ya mala kani ka Kerman Foundation henin ka sngi kila penlong sendan da ka jing sam dawai e yaki pat ba hakashnong ya mala ikong simi ile tho ba kani ka jing sam dawai e shiki pat ba ki doctor bat ki khon kila ai ka jing shekri ka papaka bat laong ru ba kidang don ki badang shitom ha ka ba yaki kattu ka ni ki bishitam la penkit biang sha hospital Clearian bakinyo ya ka jing sumar ka papaka Kumban Shuphaidin, ki pat ba Jong Kashnong, Yap Mala East Giant Hill District, Henin Kasngi kila poisha CHC Hospital Clearian, nama kila Shakta Hagajing Pang Prepen here, but ong ba kani kadi na kadaw hadin bakila de ban bam khana kutsnem, but ong ba ki bam khana da ka dos niang. Kumta la suba balesi kala abandai na ka bam ka basniu, but kata ya kamet jongki ladi na ka food poisoning.